Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. State President ka National People's Party Meghalaya uba Prestun Tensong daladi hi ulalet sa Karamrai constituency ban priang burom yo ba Lursai Kharbani uba de MDC Shimet uba lawan ban penyesono bat ke NPP menta kasi ka khalai trek unai lur arjar absan la priang burom yo ba Lursai Kharbani sa ka NPP ha ka jinglang bala pelong Hasin John Parish Hall Ramrai da President ha ka jingdon lang ringkan bat kiwei kinong ilam bakantob yo ba Hamlet Sondoling u working president u ba Himalaya M Shangpliang u nong aktin jong ka party ha kani kasi la sakilang ru da Gabriel Walang u ba de MLA ka Nongston ha ka jingsen ran lang kinong ilam jong ka NPP napo ka district bat ka block committee jong ka NPP Commission.